Khublei ïa phi ko paralok iba peit ïa kane ka dur kaba khih ka jong nga. Khamtam eh ki subscribers ki jong nga, ki viewers, wat ïa kito ki bym pat subscribe ruh. Ale ngin ïa leit wad bniah ïa kane ka jaka kaba itynnad. Ngi hap ban hiar shapoh, ban poi shaduh shatrai jong kane ka lum, te ka don ka wah. Ha kato ka wah ka don ka kjhait. Te tharai paralok phi sngewtynnat hi ban leit shangkai kumne sha ki lum ki wah, sha ki lum ki them, sha ki khlaw ki btap. Nga ïa lade nga sngewtynnat bha. Te na kata ka daw nga leit shane ban leit peit ïa kane ka jaka. Namar tharai baroh na ngi ngi sngewtynnat ban leit sha ki jaka kaba ngim pat ju ïohi, ngim pat ju poi, ngi sngewtynnat. Wat lada ka long kaba eh mo, teng teng ka lynti ïoh lehse ka khuruh khuram. Hynrei lada ngi don ka mynsiem ngim pyrkhat ïa kita, ngim patiaw ïa kita, ngi leit la ka leit ban pynhun ïa ka jingkwah jong ngi. Te kumba ong ha ka ktien nongwei te ngi hap hi ban leit explore, mo, leit wad ïa kiei kiei kiba ngim pat ju ïohi. Te kane barabor ka lah ban jia lyngba kita ka jingleit jingwan ka jong ngi sha kita ki jaka kiba ngim pat ju poi. Ïoh lehse kiwei ki la poi tang ba ïa lade ngim pat poi. Te nga ruh nga dei uwei na kita ba sngewtynnat ban wad ïa kum kine ki jaka. Te kane ka jaka da kaba phi peit ïa kane phin sa tip haei ka don. Te mynta nga la poi hangne ha trai jong kane ka kjhait, la poi kane ka wah. Kumba phi i, kumba nga ong ïa phi, ka lynti ka dang long khuruh khuram, hynrei ban pynhun ïa ka jingkwah jong ngi, khamtam ïa kiei kiei kiba bha kiba sngewtynnat. Te ngi hap hi ban doh ïap ban shim ïa ki lad ki lynti mo. Kumba ong ki ka jingthoh ne ka poetry, a road not taken. Tangba kane ka dei ka lynti kaba la ïaid ki briew, ka la bun kiba wan shane. Katkum ka jingi ïa kane ka lynti. Ïa ale paralok ngin ïa wan peit kane ka kjhait. Kane ka dei na road wah to la jan poi hi. Nga sngew ba la sawa kita ki ka um. Katei mar ka la don hangtei. Ka dei ka por tlang, ka dei ka por tlang ka duna ko. Kita ruh ym lei lei re peit. Ka don lai syrtap. Ngi lah ban ong lai mala mo. Peit jingitynnat ngi fall. Wei ar lai. Lai kyndon. Ïa ngin ïa leit lut kham hajan. Peit kham hajan mo. Ka long kumno hangtei ha trai. Namar bun sien ki kjhait, bun sien ki kjhait don kum ki kynja pung. Kaba lah ban sum kane ïoh lehse ka long kumta mo. Kumba nga ong ïa phi mynne na ka por tlang. Lada lah ban sum ruh. Oh, hoi, hoi, peit. Ki don. Lah ban sum. Sha katei ka liang ki don kito ki paralok nga i ba ki la ïa dep sum, ki la ïa liang jaiñ. Nga pat ïa lade nga sngew thah, kwah re ban sum. Ïa kito, itynnad bha. Kine ki sawdong sawkun jong kato ka kjhait. Kine ba ngi shim napoh ding to. Te ngan phai noh mynta. Nga kwah ha jingshisha ban leit peit ha kato ka mala kaba ar. Te ngan pyrshang, nga wad ki lynti lada lah ne ban poi sha kato ka mala kaba ar. Ïa mynta te nga dang ïaid na kato ka lynti ba nga wan mynta. Te ngan peit lada dang don kiwei ki lynti ba long shortcut mo, lyngkot ban poi. La thait. Ïaid sa na jrong jong kane ka kjhait wei sohpoh mo. Peit lada lah ne em ban poi kata. Mynta nga dang shu wan napoh. Peit hangne pat long kumno. Don jaka ne em ban peit ïa kane kawei sohphoh fall. Chait wei sohphoh. Sa nangne na jrong. Kane. Ka don um shane phi. Kam jaboh. Te biang. Sa peit ngan poi shaduh shano shibit. Kumto te biar shapoh. Mynta nga la shu poi tang hangne shiteng. Kane ka lah ban dei ka mala kaba ar. Ïa noh shapoh. Kumto. Oh, te to nga hap ïa noh. To, yes. La poi ha kane ka bynta kaba ar jong kane ka chait. Yes. Wow. Nice. Eh? Mynta phi nga don hangtei napoh shisha. Mynta nga wan hangtei napoh. Hooid, hangto. Te mynta hangne. Hangto. To. See? Kane ka dei ka adventure jong nga. Ale paralok peit. Ngan kiew kine ki lum. Ngan peit. Ngan peit nga lah ne em ban kiew kine ki lum. Kaba eh hi. Kumto. Kiew to. Kiew shato mynta. Yes. Alright. Ngan poi hi sha jrong. Shalor shatei. Ngan pyrshang peit kumto. Kiew peit kumto. Yes, kumto. Kim tai une. Ha? Uno ngan kiew une peit. Abar hangto. Ha. La thait mo. Na jrong mo. La jrong jong ka chait nga wan mynta. Ani nga sngew la thait mynta. Te paralok, peit kane ka video haduh ba kut. Sa ïa comment ïa ma phi. Hato phi itynnad em ïa kane ka jaka, itynnad em ïa ka chait. Hato phi kwah ne em ba phin wat wan kai shane, peit kane ka jaka shane mo, haduh ba kut kane ka video. Khublei shibun ïa ki por ki jong phi.